na kane ka por ka long ba nga ïohi ïa ka jingkylla ha ki lai tylli ki District Council hadien u snem 2018 shajrong. Mynne kine ki rangbah ki la kren, kaba sngewsih ka long ba hashwa jong u 2018 sharum don ki bills kiba la pass da ki District Councils ki jah noh shiteng lynti ha Secretariat. Haduh ba teng teng wat kito ki members jong ka District Council hapoh jylla Meghalaya ki la klet wat ïa ka tarik kaba ki pass ïa ka bill. Hynrei ngan ïathuh ïa phi hadien jong u 2018 ïohi ïa ka jingïaid stet ki bills ba haba ki pass napoh ki District Council ha ka jylla ka jong ngi, ngim ju pynsateng bad ngi ju khot ruh na ka por sha ka por ïa ki lai tylli ki District Council ban ïasyllok ïa ki jingbakla lane ki jingtyngkhuh hangne hangtai ha kaba ïadei bad ka jingwanrah ïa ki bills kiba pher bapher hapoh kine ki lai tylli ki District Council. Te na kata ka daw nga kwah ban ong ha phi ba ngi ïohi ba ka don shisha ka jingkylla mynta ka kynti ha ka rukom treikam jong kine ki District Council, khamtam hapoh ka KHADC la bun tylli ki bill kiba ki la pass, kiba la kylla aiñ mynta. Kaba nga kwah ban ong ha kane ka por shim ïa kane ka aiñ ba ka dei ka atiar kaba khlaiñ kaba skhem na ka bynta ka jaitbynriew baroh kawei. Ngam lah ban klet ïa kato ka jingjia ha u 2014. Kawei ka order na ka Honorable High Court ka mih ban ong ba ngim ithuh ïa ka iktiar jong ki rangbah shnong. Mynne u nongïalam jong ka Synjuk ki rangbah shnong ki la kren ba ka don ka jingïalang ba ban lum ïa ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep hangne kajuh ka jaka Pulur shlei mam da ki lak ngut ki wan ki briew ba sngewkhia ïa kato ka order na ka liang jong ka High Court. Te don ka jingïaid na ka liang jong ngi na ka sorkar ngi kyndit bynriew, na ka liang ki District Council ngi kyndit bynriew. Bad na kata ka daw ka pynlong ïa ngi ba ngin thaw, ngin frame, ngin draft ïa ki aiñ kiba pher bapher. Bad ha kaba khadduh ngi long kumne kumba ngi long mynta. Bad ngin ïai long hadien ba ngi la ïoh ïa ka aiñ kaba pura kaba la pynskhem naduh u khlieh duh jong ka jylla Meghalaya jong ngi, Governor jong ka jylla ba ïeit ka jong ngi. Te ngi ïohi ba nangne shakhmat naduh kato ka por ngi long kumno kumba ngi long. Ngam lah ban klet ha kato ka por u Sordar jong ka Raid Wahkhen ka jong ngi u sah duna ïa ka khyndai sngi ha jel ban bam jadai. Kaba sngewsih bha, kaba ktah ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi ha kato ka por. Hynrei nga ong ïa phi kito ki jingjia ki jia ban pynstad ïa ki District Council, ban pynbroh jabieng ïa ka sorkar ba kano kano ka kam kaba ngi leh, ngi leh katkum ka aiñ bad katkum ka juk kaba mynta. Te nga kwah ban ong ïa phi ha kaba ïadei bad ka Land Bill kaba mynta ngi ong ka Land Act jong ka District Council, nga ïohi ïa ka jingskhem jong kane ka aiñ. Bad shuh shuh nga kwah ban ong ïa phi ban pynkynmaw ba ka order jong ka Supreme Court, ka ruling jong ka Supreme Court u 2019, shuwa ba kane ka Land Act ka don ha ka District Council jong ngi. Lada phi pule ïa kato ka ruling jong ka Supreme Court ka ong ba ha Meghalaya Namar ba ïa ka jaka ka puta ka dei ka jong ki longtrai, lane ka dei ka jong ki kur, lane ka dei jong ki hima, lane ka raid, lane ka nongkyndit. Ka la reconfirm shuh shuh ka Supreme Court ha kato ka ruling jong ka u 2019 ban ong ba ym dei tang ka sla khyndew ba long trai kine ki briew. Hynrei wat ïa ka jingdon ka jingem kaba hapoh khyndew ruh kam dei jongno jongno, ka dei jong kito ki trai. Kata dei kaba sngewtynnat shibun eh ba ngin nang ïoh shuh shuh ïa ka bor jong ka jinglong trai. Ngan ïathuh ïa phi, ka MMDR Act kaba dei ka Central Act kam lah ban apply ha ka jylla Meghalaya jong ngi da ka jingwan jong kane ka Supreme Court ruling. Namar baroh shi katta ngan ïathuh ïa phi, ïa u dewïong, ïa kine ki bar khyndew kiba kordor, ki gas, ki petrol, ki gold, u dewïong, u uranium, ha kato ka por ngi ong ba dei u nationalized item, ba dei uta u mar jong ka sorkar kmie. Hynrei ha u 2019 nga kwah ban pynshai ïa phi, ka Supreme Court ka la pynskhem ba ym tang ka sla khyndew, hynrei ki jingdon ki jingem baroh shapoh jong ka khyndew ruh la long trai da kine ki kur, lane ki hima, lane ki raid, lane ki nongkyndit. Kino kino kiba long trai kin long trai shaduh shathie shapoh ramiew. Te nga ai khublei shi hajar nguh ïa ka District Council hapoh ka jingïalam jong Bah Pynïaid, ka Executive Committee baroh kawei. Ai ba kane ka kam kaba phi la trei shitom ba kan long ka jingkyrkhu ïa ka jaitbynriew jong ngi hangne hapoh ka jurisdiction jong ka KHADC. Khublei ïa phi shi hajar nguh.